Lengba kani ke channel Khasi Gospel Media hakak teng ke jong uji Kris ngai kublai ban ngapleng subhai pi baro syak jingi puli ya kak tien ka baem ka jingi kai ka bolong na kak tien ka jong ublai ka Bible ka khubur ka bangakwa ban sam hak ni ka por kalong ki kitab ki bamdan ha ka thop Bible ki Protestant ki dan haduk kumban riu pon riu teliki kitab lai po khundai na ka testament ka barem ar po hunyo na ka testament ka batmai ki bakan thop hadu kumba shejar hispa prap khundai tili kelanong ba lai po we hajar hispa iwe tili ki dekat Bible Henry kini ki khasan tili ki kitab ki bangakwa ban kedau hani kapor game shem la don ha ka thop Bible la khot ya kini ki khasan tili ki kitab apokripa kum kini ki kitab ningkong Esdras ka kitab Tobit Judith Esther kabamut Sandriu tuli kilanong la pentam ka kitab Jikstar Sirak Baruk Shithi Ujermaya Jindwai Wasarya ka kitab Susana Bel Dragon Jindwai Umanase ningkong badbaar Makabi House nem Shejar Sanspa Sao Ponriu Edi haka Council John Katran kabalang Catholic kalaweng yikite kilai tiliki kitab ki bakantop ningkong badbaar Esdras bat ka jingdwai umarase kadba yikini kiwe kapriang kidon hakatop Bible jong kabalang Catholic kay kabangkwa bani sam hag ni kapor ka kubor ka basongtunat kalong bakini ki khasan tiliki kitab nyimpriang dan saw tiliki daw kabaningkong la tho hakapor bomdon kinong itulpa lani kinong tho kibalajet daublay kakentin apokripa kadikaktin Greek kabamun balaburi ne bam itho sauspa snem hapdeng ka testament kabarem bat ka testament batmai om shem ladon kitab ni nong itulpa hapdeng kini kispa snem lami kinong tho kibam itho kerteng kibala tho yakini ki kitab apokripa kajing pla ya kabakinong tho hi ki pla kom ka kitab nekong makabi kalanong bakhandai ka dekat apunyo kom ta ladon kajing lanot kabakraw ha Israel kaba ompat judan nadu kitu kipor bakinong itulpang kimshem don shu hapdeng jeki ki pla bakadon kajing lanot bomdon nang itulpa nangta ningkong makabi kalano makasaw khot basaw po basaw puwe hang ni kaong ulay sngo ba kiroman kila khot ya ki ju kilok ti ki ju bat kilengdo jangki kilayarai ba usiman ude banlong unang yalam bat ulungdo rangba bat ki shi junom hadu ondami unang itulpa uba kisanya ka kitab makabihi kapla hadu ba ondami unang itulpa Hoi la tho pentam na kabaladon katkum kajing tho jong ki Hebrew lane ka tho katar Hebrew kum kunuksa ka kitab Esther la pentam sa kumbahan riu tuli kilanong ka kitab u Daniel la pentam sa kumbaar tuli kilanong ka kitab u Daniel kadon tang hadu kilanong bakat ar Henry hakathop apokripa kini ki kitab la pentam sa ar kaktin jingmaham kabana oblay na ka kitab Deuteronomy kalanom katar kadakot laipo ar ka hangni kaong men opentam haka lemni penduna naka kadaw kabaar balay bangin priang niya kini ki kitab namar kimdon hakathop kabing ong haktinaway canon jong ki Hebrew hapdeng kispa snem aspa prapusan hadu aspa sauknyo BC Usim ke Egypt Ptolemy baar Philadelphos ula kerpat ya ki nyopungut ki Jew ki bana Alexandria ki bere ki scholars ban pengkelaktin ya ki kitab Hebrew syakaktin Greek latip ya kani ka version kum ka Septuagint ni the translation of the 70 hapdeng ki jim pengkelaktin ladan tang ki thop jeng tho jeng tar jong ki Hebrew bat hakani ka version la kan thup jibor ya ki apokripa ka version Vulgate ni
ka Latin translation jong Jerome ka kanthop yakini ki apokripa Henry ha ka council jong katran ka balang Catholic ka apdiang yakani ka version official Latin Bible house name Shejar Ruspa Khandai edi ka balang Catholic la penmi la ka jong da ka tin English balatip da ka duwe version ka bamut makidang kanthop ya kini ki kitab ki apokripa kadau ka balay bangim pediang ya kini ki khasan teliki kitab namar ba Jesus Christ bat ki senran kim jusot na kini ki kitab habakran ya ki aka habayetho khana ya ki aka uniu nong thowang walai kidon haka testament kabathmai hadu aspa reupolai tli ki jingsot ki bangi ong ki quotation bat laispa nyopo tli ki balasot ban sikudo farsi ka bangi ong haktin way allusions naka testament kabarem henry na pedeng kini baro om shem ladon wat tang ka weiru ka jingya nujor la na ukris ni ki senran jongu na ki jingtho na apokripa o Jesus Christ ba ki senran ki jongu ki apostol baro kim jusot na kini ki kitab kadau kabakadu hoi don shibun kidau balai bangim pediang ye kini ki khasan teliki kitab namar ki aprsya ye ka jihikai tanrai jong ka Bible ka kitab u isya kalanong bapra ka dukhat ka baalpho ka ay ka jing maham ba kumno bangide ban bishar ya syaka hukum bat sya ka jing pla lada kim kran kat kani kaktin shisha ka jing mi kasngi kan omdon yaki ka bumot lada kam kran lane kim kran kini ki kitab kat kum kaktin ka beem ka jong blai ka Bible lada ke persya totep ba ka jing syai kan omdon hakita ki kitab kanuksa ki jihikai ki babakla syapha ka purgatory hana bakadon ka jaka pengkhut ba ubriu ubalayam umpalek habneng lane hadujok udon hakawe ke jaka nangta kajingka ka bangi khot akakti nowe reincarnations kabumot kajing khabyang bat kajing duai na kabantai ki bayam kom kanuksa ka kitab jing start kalonong bapra ka khot ka bakak khandai bat ka barphong ni kaong ngalalo khna ubala pura kalong briu man briu ngala bhanusip banyo muslim ka bapaka nila banong bangla rong ha kamet kabatalam namar ngalong ubabha kabangit ya kajing khabyang lani kajing khapat kaba ki hindur ki pediang yakum kani ki jikai kabangong reincarnations nang ta shishu kajing duai na kamtau bayam banlum ya usnyang na kamta ki jingknya saipap ar makabi kalonong bakat ar kadukhat basaplah du sapsan ni kong di namar katau la plong gajing penbiang da kabantai kebayap bakin dublat na kapap jongki kadon gajihikai kababakla lada udukhat jong kabalang uyap umde ubatista banwan sya gajing seng udon ha kajaka ka purgatory ki bahayang sem ki jo ai ya kapisa katengka syakil ngro niam banduai na mta utau balayam khnang ba online na kata kapap kasang house nam shejar aspa nyopu saw edi haka council ka baar halion ka balang Catholic ka priang ya gani ke jika balatip kerteng purgatory house nam shejar sanspa khanyo edi upoblio boshipo la penmi ya ka hukum bandi ya ki tiket mapop pala penyat da ujohan tazal nangta ki donru ki jingtho na kini ki khasan tli ki kitab ki belong kum ki jingtho ki purskam kai ka kitab tobit kalanong banrio kad kan rio bat ka bakanyo kanuksa ka bangakwa bangkedo hani kapor haba pirong ha kamra ya poika shim ud pe dhup obarben badbu halor jong u khniat uklong snam bat udonut jong udokha khnang bandum mitdam anda uksu usma yaka un phatbak bat un manshu bat kerpat jam ya ublei ba isne kumta un plai yapi bat un isne yapi kalong kajihikai kababakla
Habadon uksoy ukray duay tang hakakateng ka jong ujis Kris da ka jinget. Un sami om da ka ba hikay banle kumni. Ba ana uksoy usmay ni katadam. Un pet kalong ka jihikay ka babakla. Denak takadaw ba kibabun ki Kristan kim pediang yakini ki khatsan teliki kitab. Wapso Paul waay ka jing mahamad uang kumni. Galatia kalanang benkong ka dukot bapra. Henry lada mangi lani u angel na beneng yetu kana hapi ya kanu ka gospel ka paper na kabang le tu kana hapi dai ba umlong u bala temno khadu yawai u jisu ong kumni na ka gospel ka kum Yohanes kalanong ka basan ka dukhat ka balai phunai phit bha ye jing tho na ba haki phimut pa phio ka jing em bam jikot ladangi kwa ya ka jing em bam jikot kalanti jo ka jing em bam jikot ka jingkai ka jong Kris kalong pulibnia ya ka tien ka be em ka jong blai ka Bible dai bo blai un kurkhu ya phi i wei pe wei na kapta ka brum jong blai amen.